Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka tanat home police ka sarkar Meghalaya klashim rai ban wengno ye ki private security agency ki blaju ai jing da Meghalaya Secretariat ban bujrino da ki home guard. Kadkum ka hukum balapan mi da katnan long bagane ka jingkala ka dei. Ka benta jong ka jingtmu ban pinklan ye ka jing da pat ba ban ai benta khambon ye ki home guard ki badei hinong trai sarkar. Ki telong khubor ki thu bagi private security ki bajutre kam ha secretariat kan sa shaweng no ha ki benta ba pher karba ki home guard kan shimti ka kam jingeda ha ka te ka jaka tre kam ka ba kongsan jong ka sarkar jilla ka sarkar ka ngen bada ka jingpenun kam ye ki home guard kan wan ra e ka jingsngan ge ba khamba bar kan pnia junti ye ka rukam jingeda ha secretariat ha ka ju ka por ki katu ka ne ki pat ba bar ki nong tre Kila penpau ya kejing angnut bakane karai kanwan ra ya kejing ya da ka bakham biang ha kejila.